khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Meghalaya People's United Front East Jaintia Hills District hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Kyrshan Blah ka la leit ban ai jingïarap da ki marbam kum u khaw, u phan bad u dai sha ki hynñiew tylli ki longïing kiba sah pynkyrpang ïa lade haduh 10 sngi ha ka shnong Wapung Skur kaba hap ha East Jaintia Hills District. Na ka liang jong u Bah Kyrshan Blah u la ïathuh ba kine ki longïing ki la pan jingïarap na ka seng bad khlem da pynslem, ka seng da ka mynsiem sngewlem ka la pynkhreh marmar ban lum ïa kine ki lad jingïarap bad ban aiti pat sha kine ki longïing kiba la mad jingeh ha kum kane ka por. Ba ngi peit ïa kine ki hynñiew ïing kiba don hapoh ka jingsah hapoh jong ka quarantine mo. Te ngi sngew diaw bad ngi wan hangne ban ai mynsiem ïa ki ryngkat ka jingai synñiang katba ngi lah kum ka seng. Te ngi na ka liang jong ka unit ngim don ei ei ban ong, hynrei ngi kyrpad ïa u paidbah ba un isynei lem ïa u para doh para snam bad ïa ki seng hi baroh kawei kiba don hapoh ka jylla jong ngi. Te tang katai ka kyntien kaba nga kwah ban ong hapdeng jong ngi. Ngi kyrmen ba u paidbah un nang ïai pynjngai ïa lade na iwei sha iwei, khnang ba kane ka khlam kan nang duh bor, khnang ba ka jingpyrshang jong ngi kum ki briew ba kan long kaba jop katkum ka aiñ jong ka sorkar, ba ngin burom ruh ïa ka jingpynïaid jong ka sorkar. Khamtam na liang ngi ka seng ka MPO ngi kyntu lang khamtam ïa ki para seng bhalang ba don hapoh East Jaintia Hills District. To ngin ïa peit lang, ïa khmih lang khamtam ïa kine ki imlang sahlang, ki para doh para snam kiba sah ha quarantine, ba ngin wad ka lad balti ban ïarap ïa ki khamtam ka khia ka shen jong ki, haba kum ïoh ka lad ban ïa trei leit ktah. Te ngi kum ka seng ngi ym dei tang kita hangne ka shnong ngin ïarap, hynrei ngin wad shuh ka lad balti, ngin peit kino kiba sah quarantine kiba ym don lad balti, ngin wad ka lad balti ba ngin ai ïarap shuh khamtam ban ïoh ki kata ka bam jong ki. Te nga, tang kane kawei nga kwah ban kyntu ïa u paidbah khamtam ngi dei ban ïada khamtam ïa u khñiang jingpang ba la sar mynta hapoh ka jylla jong ngi. Dei ban phikir ïa lade kumno ba ngin ïaid na u khñiang jingpang ba ngin ïoh. Khamtam kine ba sah quarantine ym dei ba ngin kheiñ beiñ ïa ki, ki dei ki para doh para snam, hynrei ngin dei ban leit ai khamtam ïa ka bam ka dih jong ki, dawa jong ki, ka kpoh jong ki. Ym dei ban ong, oh, ngi kheiñ beiñ kita ba ïoh quarantine, ym long ban leit. Hynrei long lane ban pynjngai iwei pa iwei kumba la bthah u DC jong ka East Jaintia Hills District. Hynrei ngin na shakhmat ngin ïa buh nin shuh, ngin wad shuh ka lad ka lynti kumno ban ïarap ïa kine ba sah quarantine ryngkat bad ki circle bad ki unit. Te nga kyntu ïa ki circle ki unit ba kin wad lem ka lad ka lynti ban ïarap ha la ka shnong, ha la ka area jong ki, kumno ban ai khamtam ïa ki imlang sahlang. Tang kane ka kyntien.